Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro ginilong ki khubor bamda kasngi. Hadin gajing mi gajing e jong ki patba kabia dei kambat kabang ningkong kabahamau kerwat branch u MLA jong kamau kerwat constituency barenik ton el thongkhar u badei u menteri jong katnat PHE ulapan pau gajing smokhya ha kabia dei bakane kakam. Barha kaju kapor u MLA kamau kerwan ulakhot lawer ye ki patba bakin long ki be trailang khnang banla banwengno ye gani gajing e na gani gajing e kabakila kendo. Bar kumju ru na kaliang jong MLA jong ka mau kerwan habaya kren bekilat pathai khubor menta ka janmit ula kular ru ba unsa ai da ka kot jing tho syaki bor bahalor jong gane ka bang ningkong khnang bar kinla ban pin biang ye ka jingdon kam jong upat ba bar ha ka ju kapor bakin pin kha biang ye ki branch hangni hamau kerwat khnang bakan kham pin sung ya ki pat ba ki bia dei kam bar kani ka bang Hagaju kapor ula kenturu khamtam ya ki businessman bakin persyang ban play account syaki wede ki bank khnang kan laj ban ya kini bar ki pat ba namar kumbalong mentah ki babun ki account hapo bank nong kendong ki dei ki job card holder kubor mana kini junga ngalong concern hakabang UI ke jing siam jing di pat ba hakabai dei bagi jing khapnya jong kini ka bank hang ne mokrat khamtam ka ne ka rural bank MRB kabang UI ka jing crowded hakabak adap ki pat ba kabalalong ka jing jarah do kata-kata pat ba akbat wan kam kini ka bank Skursun ai hakabang UI hakabang share ki WhatsApp ban ong ba da kilik nam ta ka passbook updation dei daki don go itu ong ngala ap na du penai atas hadu unta kam patio te kim apisar ke yang antor bersisni don ki bayo don ki balik thai no ro jing bom yo ber jing bun palat ki ber tinggal isen ke bang pek ye ka jing khapnya jong ka ban ha ka bak pek ba jong ki haban mat ki jing e te dei kena ka daw ko kwa ban address ha ki pek ba jong ka mokrat kan taw bai phi ro to ko bor bangin wat ye kilat kilenti bahkan di kisah ini berpun baik. Na ke ke bangilak bandon mentahi. Hawat kalong ke badai, ya ke ba lengba kene aku berkepar ru ya ke mekilar urban. Bakum baki pagba kilasania ya ke mekilar urban. Hang ne makruat. Kepat ya ke bang ru bahkan yo ban pli kampun ki branch. Hang ne makruat ngiri yo i ke jingbon ki pagba kabon ke bisnes ha ke pagba sekolah lut ban transak lembaga ke bang. Ti kepat ru ya ke management ke authority graban ngasa ai ro ki thok ba ki sko haban pli khambon pli ki baran chane makruat te hendre katba kata kampat jia ngide banle dala jong hi ki facilities ke bangidon bat kata number 1 ko kwa ban ai jing bot kanong ba kine ki badon account po rural bank ki babon se kine ki job card holder te ma kata kwa ban sotho ya ki ba Om dei badon kam man pli bitang harura bang ki account joki ngala de ekran ber video mentan hakaba kam long necessary kam dei ka badon kam man pli be ki account joki hapo harura bang kila bandon hakino ki bang ro na keleng ka block kila assure ban don ji e ban pha ka pisa joki syaki account joki ka baki kidon termar kata kala khapnya plat ka harura bang kila ban pli account haki we ki bang ro kini ki job card holder hakaba kapisa joki ka sarung ha kito ki account ko ki kidon ke ha kano ka bang ha ka baki don ke account ki laban pha ki don ke ATM card we de ka bakhado ka mampa ajung mat ka bakhado ka lomba ya kine ki brew battery business kumpi contractors bon ba ni don bon ki contractor hang le ha ka thanjungi mo ko wat berkuai ha ka district berkuai kalong ka ba ki de ki business people kisko tho ba ki don ki facilities ki ba biang ha ki weru ki bang te marta kam ta don kam e ba di perkhap nia ha ki bang syakri pa ba ya ki baduk ba toy ko ma ki ro bang ki we ki la ban pli ha ki private bang ro kisko tho ki baduk ki se ki subscription jing e se la ka don kam ban pli ya kata ka bandon ka minimum balance ka kam he te se ki ship jing e kata ndai kum ki no tre business kam long ka ba e ba ki don ka minimum balance ru ka ba les kam dai e ka ba he Jadi kumai sutho kalau wat ki bang prender roji sya kiri ban sya ban pli ba ya kata ka zero balance ha ka ban ka sukar India kalau pensiun badi bandon kita ka zero balance account kebakila bandro bandon pendik bandon ka account bagi ba kinum dik ai bandon kini ka account ke jongki ki ba ki baduk kita kini ji ajeng bodi ma kwa ba ajeng bodi ba bagi trelan
kan ba kan ni ka jing kerang don ni ba ka bang yu I ka jing shem chitom ni ba hai ka jing yang lan man ka sni hang tai po rabang ti kini ki facilities ki bagi don kini ki lat ti bagi don to ngi pentri kam kini ki lat ti baro bagi don knang bagi nom chitom ba bat nga kerpat lu ka jing tre lang jo baro ki badon ka lat ti ban su thu kumno banera ba kata ka jing le jing ka nom ka jing arab let's say ka jing le jong ki di kontraktor ki bala ki le pli account ki di wei bank ki private bank ka nom ka wei ni ki lat jing arab bagi nom le chu bun bun to ndai ai ki ba ki bum lat ki le bun to te kata ka jing le ki kontraktor ru kan arab kan di wei di ka bangi trelang te ingat bangi jasa hawai ni ki le ti ba ka bang ru apa ka business ka don nak leng ka MRB kan sayo ka pentre banwanra biang ki branch ka ni ka mo keluar jongi hak leng hak wei di ki caka berkata kan di service ko ai ba